Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki leano Hamas ki layo ban pelat ya ki Ngut ki Kynthei ki bala syara bor nadu ka hanyo tarik risau arja arpulai hakasngi ublei kabadai ka khat khanai tarik kala lingkot arja arpesan kabadai ka dak jong ka jing sedang ka jing Sangeh Ïasiat bat ka Israel. Kini ki Ngut ki kenthop bi ka Romi Gonen arpesau senam karta ka Doran Steinbrecher Lifeway senam karta ka Emily Damari arpepras senam karta. Kumjuru ke Israel ha kejuk kesngi ka layo ban pelat no ya khandai phongut ki Koidi na Palestine kabadai ka benta baningkong jong ka jingyate ban Sangeh Ïasiat kabala ap slam bha badeng ka Israel bat ka Hamas ong ka tanat patok jong ka Israel. Khammen shwa ha kesngi ublei Ngut ki nong syara bor jong ka Israel ki la sya pelat no da ka Hamas sya ka Red Cross ha Gaza City Hadien ka tu ka ni kenta Hadien bala sedang ka jing Sangeh thma hashwa ban IT sya ki sipai Israel. Kini ki Ngut ki Kynthei bala pelat da ka Hamas kidon ha jing sya sumar ha ka hospital ha Tel Aviv bat kidon ha jing long jing man ka babiang ka Hamas kala ong banak benta uwei pa uwei unong syara bor bala pelat lai phongut ki Koidi Palestine an pelat na ki patok Israel la pelat no ya khandai phongut ki Koidi Palestine ha ka singi ublei katuk ani kenta Hadien bala Ngut ki nong syara bor jong ki nong Israel ki la pelat no da ka genhun Hamas ha ka nong ba Gaza ka Hamas ka ong banak benta uwei pa uwei unong syara bor jong ki nong Israel bala pelat lai phongut ki Koidi Palestine kin pelat na ki patok jong ka Israel ki babun na ki Koidi ki bala pelat ya ka sngi ublei ki di ki Kynthei bat ki khna ka jingya suk kala ailat de ki nong Palestine ban lit phai byang shaki jaka bala sha bom ban sedang ban tepat de ka jing im jongki kat ba ki trok ai jing arab ki la penpoi ya ki jing arab ha ka te ka jaka ha ki wepat ki jaka ha Gaza ki pat ba ki la yaro ki le no Hamas ki bala mi na ka jing ri lapen bethai ding kum ka jing le kemen kat ba ki bus ki bakit ki Koidi Palestine ki la poi haramala ha West Bank ha ka ba ki hajar ngut ki pat ba ki la ap ban pdiang buram yaki kitu ki balalat na ki patok jong ka Israel ki kenthop ya handru khandai ngut ki Kynthei bar arpwe ngut khna shanrang na West Bank ban na Jerusalem ong ka khubor jong ka Hamas ha Tel Aviv da ki spa ngut ki nong Israel ki le risa bat yam da ka jingkemen ha ka wei ka madan ka badon shabar jong ka jagat rekam jong ka tanat ya dari kat ba ka jing penbena pat ba na Gaza ka ben iya ki Ngut ki Kynthei ki ba syara bor ki ba kieu ha ka kali jong ka Red Cross ka bala kiar saudong da ki erang Hamas ki Ngut ki Kynthei bala pelat da ka Hamas ki la yo ben kenduk biang bar ki kemi jong ki ka damari ka bala du arteli ki shen reakti haba kala syaksiat ha ka sngi bala ra bor ya ka kala phu samrekhi re ka jingkemen ban yo ya kenduk ya la ka jong ka kemi u menteri rang ba adu ke Israel u Benjamin Netanyahu ulap diang sngobai kini ki Ngut da ka baong ka jat ben rio baro ka wei ka diang sngobai yapi ka ba ulapen pau hapo ren san x kidon palat arspa san phongut ki brio ki bala syara bor bat khat arspa ngut ki bala sya penyap ha ka jinghyar thma jong ka Hamas ya ka Israel ha ka hanyo tarik risau arjar arpulai le thu ka Israel nadu ketika por palat sau punya hajar ngut ki nong Palestine ki layap ha ki jing thambor kaliang jong ka Israel ong ka khubor jong ki he ka kot ka khya ha Gaza la jan baro ar point lai million ngut ki nong shong shnong jong ka Gaza ki long ki bom don yeng don sam bat kumba sau spa ngut ki sipai Israel ru ki layap ka jingete akular ka khot e ka jingle ban Sangeh no la pha e ki jingarap sha Gaza bat lai phulai ngut na ki shispa ngut ki nong syara bor ki badang sa jong ki nong Israel bat na ki wi pat kiri kin leit lait lut ha benta beningkong kum ka jing siu ka liang ya jan ar hajar ngut ki Koidi Palestine ki bala set ha ki patok jong ka Israel langit babun na ki nong syara bor ki layap